Gede All India Radio Shillong ka khubor ban police phida ila siudor sinram kimat bakong san Rai ka sarkar Meghalaya ban ain riu pusau pon lai pusau akar ka jaka ha sauli mau diang diang shakatanat sports and youth affairs ban pen kre na ka benta ka jingil akai national games Yathu Menteri Rangba Konrad ke sangma ba ubayo yo knyang jingpang covid khat khandai hanot garo hills ulayo biang ya ka jingko jingkhia Lapli ya ka drone control center hamaulai police station ki khubor ki babnya Usimbut Menteri Rangba Kejala iba Preston Tensong ila ong baka sarkar Meghalaya kala rai ban ain riu pusau pon lai pusau akar ka jaka ha sauli mau diang diang shakatanat sports and youth affairs na ka benta ban pen kre ban priang ya ka national games ka balai phokhandai ya ka ni ka rai la shim ha ka jingelang jong ka cabinet hin ne ka sngi Iba tensong ila ongru bala rai ban pen kieu ya kador jong ki kali ka mai habaro ko wege jela ki kali pat ba ki baju shem shitingka pon san na ya shi kilometer iwe ibreu menta on shim no shitingka pon prap ho na ya ki kali baju shong hnyo hado khat ar ngot kin shim no lai pon hnriu pho na ya shi kilometer iwe ibreu na ka baju shim ar pon saw na ya ila ongru ba kador na ka benta ki taxi ka mai bat auto rickshaw ki biang bat kanum don ka dogo dogo jing pen kieu Ka kabinet kala menjuru ya ka jing pentrai kam ya ka motor accident tribunal but on pentrai kam no ha Meghalaya. Ka kabinet kala pedang ru ya ka office memorandum balawan ra da ka tanat pisa tingka ban pentrai kam no da ka Swiss challenge method of procurement. Menteri Ketenaga Kokoi Kekhia iba el hek ila ong ba hadu menta khat ar hajar san spa khat lai tali samples la pha ban test ba khat ar hajar shi spa rip khnai tali kilong negative kat ba lai spa tali dang up ban yo report kidan hadu sau saungut ki bla yo covid khat khandai ha ka jilla bat ar saungut ki dik bidang don ha padeng ka jing sumar khat khandai ngut ki la kot iwe ila khlat na East Khasi Hills Shiphongut West Giant Hills Sangut West Garo Hills Sangut but South West Garo Hills Sangut Menteri Rangba Kejala Konrad sangma ula pentep ling ba ka Twitter ba wei ubreu na North Garo Hills ula yo jingkot bat ula test negative RC no knyang jingpang covid khat khandai hado menta kajing don gi yo covid khat khandai ha Kejala ki long sau pusau ngut na ki ne ar pusau ki dang don ha pedeng kajing sumar ba khat khandai ngut ki lokon Konrad sangma ula penlong ya ka video conference nin ka sngi bat ki deputy commissioner jong baro ki district ha ka ba ya dei bat kajing nang ki wijing e ha ka liang ka kot ka khia ka belong ha ka perthei ba ko wei Ula ong baka don kam ban pen khlanya ka tanat ko ka khia bat kijing thmu kan long bait ban pen khlanya kijing don jong tiar gitar badan kam bat kum ju kijing don kam jong ki nong trei jong ka tanat ka kot ka khia Ibe ibreu ibla yo knyang jing pang covid khat khandai ilakhai ikhunlung iba shat bakhlain ha North Eastern India Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences Nigrems Hashalong ha hin gasni I Dr. Amanwar ila yatho ba ini ikan thai breu ila test positive yu covid khat khandai ha kapor bi ilai kha khlung ba ila kharu ikhunlung shinrang ha kapor sabuje ila ongru ba kinong panyai ka tai ka hospital kidang le ki test ban lap la ite ikhulung ila yo na em ya ufte uknyang jingpang ini ikan thai breu ila wan phaina dal hi ha ka bakut jong upnai jimmang ringkat ba ilok jong I bat ki shong ki sa hanong man song ha sor shilong baro arngut kila test negative bat kila shong quarantine henrei Ya ulok jong ini ibreu la penkria no hospital hadien ba ila test positive ya uniu khyang jingpang shisni shwa ba inlik haklung hadu menta ar pusangut ki de gibrang don yu uniu khyang jingpang ha ga jilla hadien ba sa iwe pat ila yo jingkot ha ga sni tho ding iwe ila khlat no covid khat khandai bat baro ki blakot ki long khat khandai ngut la ong I Dr. Amanwar I deputy commissioner jong ka Ribhoi district hne ga sngi ila pentikna babaro ki balai kendo kumjor ki bahayeng jing bayo yu khyang jing pang covid khat khandai kila test negative ila ongru bala pendap ki jing don kambaro ha ka be dei bat kilat kilenti ban shim ban pelait na ka jing sa priang jong uni khyang jing pang ila pentep ru ba south ligi shnong la pen banakum ki containment zone bat ka shnong samlem ka de balong hapdeng ila ongru ba ya ibeyo yu covid khat khandai on sale test biang ban pentikna bala da ini ibeyo pang I test negative ka jing khang ya kini ki shnong habaro south li kat kham din surno Lapli ya ka drone control center hamaulai police station da ka jingdan lang u director general of police u R Chandranathan haringkat ki weki police officer habakran ha ka jingyelang u DGP R Chandranathan ulapan paw ya ka jing thrang jong u man pinduna ya ka jing thengkali hanong ba shilong bat ulapan paw ru ya ka jing thrang jong ka thanat ban play kum khujo ka control center ha ki weki district ha ki sngi ki banwan dak babu hakmat ru ya ka tura ulakar pat iki khna samla ban pendan kam ya
technology na ka benta ki jingdan kam bat ban penisno ye ki sap ki phongjang ki na ka benta ka jing bha bat jing yada ye ki brio jong ka jala kani ka khubor ka wan chapi na ka All India Radio shalo ka officer club jong ka Southwest Khasi Hills district bat ka shnong ma kurwat ki lapan ramjor ya ka jing sha wyang ding ka kali jong ka district social welfare officer ka blaja hayo ma kurwat ha ka sni palai Haga jinga kran bagi nong thok khubor ka officer club kala ong bagi bor bade khimi ya ka district ringkat bat ka officer ki la trai shitom ban le kat bala ban yada ya ki nong shong shnong na ka jing sapriang u covid khat khandai da ka bahika ya ka ei baki dei ban le bat ka ei ga bakim dei ban le namar kata ka club ka pen pa ka jing babe ba ka ni ka jing ja ka ja ha ka por baki officer ki la IT lut ban trainer ka pen ta ki brio jong ka district ha ka jok por ka dor ba shnong ma kruat ha ka jing don lang ki nong kit kam jong ka seng samla shnong seng long ka me bat VDP ki la pen long ya ka jing ya kan do ba kir ki ha ka jan me jong ka khatwi tarik u jel liu ban pen ram ya ka ni ka jing ja ka blakta ya ka shnong ba district ba ka wai u simbut menteri rang ba ka jela Iba Preston Tensong ila ong baka kam sen pahaka kam sain perthairu dan uknyang jingpang bat uwei udan kam bet menteri kam Iba Preston ila ong yakne haba kali shapang jing persyang jong liang persya ka seng kongres ban kro iki MLA jong ka sarkar MDA ban kersyan ya ukurtong jong ki ubelong ru MLA barem iba ken dikriem na ka bentak election MP shaka raja sabha hagujala Iba tensong ila ong ru baro ki seng sain perthai hapok MDA kila priang ya rai ban pha yu president jong ka National People's Party I Dr WR Kharuki kom ukurtong la ru ban pen kan mau ba ka jing thap vote ka long ka khat dai tarik jolio na do khnai bije men step haro saw bije jan met ka jing nyo ki votes kan long ha ka jo hi ka sngi ha ka por san bije ki pulet kila pen long da ka jing tit lathi ha ka sngi tho ding ban pen prai ka jing lom pat ba ka bla pen khap nya ya ki surak da ki nong ya khi persya ya ka jing sha penjular ka Shiva temple da ki brio ki bamla ban itho la ong uwe he pulet ka kan hon ki pulet palaya lam do additional superintendent of police ukulendranath deka ulet marmar sha ka singhala ti estate ha ka ba kala dan ka jing lom pat ba ban persya ya ka jing sha penjular ka Shiva temple ka balaja ha ka janme jong ka sngi palai Deputy Commissioner ka Haila Kandi u mek nidhi dahal ulo ong ba uwe ubre la yok kem harunta bat ki khna samla ki bra shok hawyang ki don kti ha kani ka jingja bat kam de ka no da u menteri rang ba do kari u Narendra Modi u la ong ba kari kala pen kalai ka rukom trai kam na ka ba shu hukum bat khang shak ba pen sange ban pen trai kam khnang ban pen khre ban im hadian u covid khat khandai ha ka jingkran ka jong u ling ba ka video conference ha ka jingelang ka ba khandai pusan jong ka Indian Chamber of Commerce u Modi u la ong ba ka la dei ka por ban chimi ki rai ki bislor ban pen kieu ya ka kam khai pateng ha ka ri u la ong ru ba ka ri ka dang ya khun shibun ki jing e hakiba bon kiliang bat ula pin tikna ru ba kini ki jingale kila nang pen client chu shu ya kari umodi ula ong ru baringkat bat kari ba kami ngi bat ki than chatai lam ngi ki don kalat ka bha ba ka biang ban penat kam ki lat ki lenti ban pen kieu ya ka yo ka kwat jongki ha sha bangin pen kut ya ki khubor sashi sien pat ki mat bakong san Rai ka sarkar Meghalaya ban ai Henry Pusaw pon lai Pusaw akar ka jaka ho saw ni mau diang sha ka tanat sports and youth affairs ban pun kre na ka benta ka jingila kai national games yatho menteri rangba Conrad K Sangma ba ubayo yo knyang jing pang covid khat khandai hanot garo hills ulayo biang ya ka jing ko chingkhia la play ka drone control center Hamaulai police station katuka khubor ka lakot ka bala wan chapi na ka All India Radio Shillong bat ha ka por prabaje ngini so bat ka Delhi station na ka benta ka khubor ha ka tin Hindi ban but da ka khubor ha ka tin phareng ha ka por prashiteng